Sa shisien pat ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba lyngba ka jingïeit, ka jingisynei ka jong U Blei, ïa kaba u la ri, u la sumar ïa ngi lyngba kane ka miet kaba la leit noh baroh, bad ïa kaba u la pynlah pat ïa ngi sa shisien, ïa kaba ngin ïohi ïa kane ka sngi kaba thymmai, kaba long kawei pat ka jingkyrkhu kaba ngi ïoh pdiang na ka khet ka jingisynei ka jong U Blei. Ki paralok kiba ïeit, ki parabangeit kiba ïeit ha U Trai, sa shisien pat nga khot nga wer ïa ngi lang baroh ba ngin pyllait ïa ka por kaba kordor, kaba tang shipor, ïa kaba ngin ïoh ban ïa shah shkor ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei. Ki paralok kiba ïeit, kiba ju ïeit ban sngap bad ban peit ïa kane ka program Wan Ban Mane, ïa kaba la wallam sha ngi da ka Good News TV jong ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi. Sa shisien pat ka jingkhublei ïa ngi iwei pa iwei baroh ka long ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ka khubor ïa kaba ngin ïoh ban ïa puson lyngba kane ka step ka long shaphang ka jingkoit jingkhiah ha ka jingmut kum ki khun Khristan, ïa kaba nga la pynshong nongrim na ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12 bad ka dkhot kaba 2. Ki kyntien ki ong kumne: Bad to wat pynïasyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei, hynrei to pynkylla dur noh ïa lade keiñ da ka jingpynthymmai ïa ka jingmut jong phi, khnang ba phin ïoh tip kaba kumno ka long ka mon jong U Blei, kaba bha bad kaba pynsngewbha eh bad kaba janai de. Kane ka bynta ba ngi phai sha kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, ba u Paul u thoh ïa kane ka kren shaphang kata ka jingim kaba thymmai kaba ngi ngin ïoh lyngba U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Bad u Paul ruh u ong, ban ïoh ïa kata ka jingim kaba thymmai, ka donkam ba ngin thaw thymmai ïa ka dohnud bad ïa ka jingmut jingpyrkhat. Kine ar ki dei ki bynta kiba kongsan eh ha ka jingim ka jong ngi kum ki khun ki jong U Blei. Namar ka jingkylla kaba shisha kam sdang na shabar, kam sdang na kane kaei kaei kaba ngi ngi ïohi na kane ka met kaba paw shabar, hynrei ka sdang na ka dohnud bad kumjuh ruh na ka jingmut jingpyrkhat. Bad kumta ruh u Paul u kyntu ïa ki para bangeit kiba ïeit ba ngin ïoh ïa kata ka jingim kaba thymmai, ka donkam ïa ngi ba ngin thaw thymmai ïa ka dohnud bad ïa ka jingmut jingpyrkhat. Bad ka bynta bad ka phang kaba ngi ngin ïa puson, kumba nga la ong mynne shakhmat, ba ka dei shaphang ka jingkoit jingkhiah ha ka jingmut kum ki khun Khristan. Bad lada ngi ngin ïa kren shaphang kane ka jingkoit jingkhiah, ngi sngewthuh ba ka long ka spah bah kaba khraw na ka bynta ka jingim ka jong nga, ka jingim ka jong ngi kum ki khun ki jong U Blei ha kane ka pyrthei. Lada ngi ngi don ïa ka jingkoit ka jingkhiah, ngi ïoh lut kat kaba ngi ngi kwah ha ka jingim ka jong ngi. Ba lada ngi don ïa ka met kaba koit kaba khiah, kat kaba ngi ngi kwah ban trei ban ktah, ngi lah ban trei ïa kita baroh khlem kano kano ka jingkhanglad ha ka jingim ka jong ngi. Ba ngi sngewthuh ruh kum ki khun ki jong U Blei ba kane ka jingkoit jingkhiah ka dei kata ka spah bah ïa kaba U Blei u la kyrkhu na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Baroh ngi thrang bad ngi sliang ba ngin ïoh ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah. Bad haba ngi ïa kren sha kane ka bynta ha kaba ïadei bad ka jingmut ka jong ngi kum ki khun Khristan, kane ruh ka dei kawei ka bynta kaba ïasyriem bad kata ka jingkoit jingkhiah ha ka jingmut ka jong ngi kum ki khun Khristan. Lada kum ki khun Khristan ngi don ïa ka jingmut jingpyrkhat kiba koit kiba khiah, ngi sngewthuh ba ka long ka spah bah na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Bad ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ki khun Khristan, ngi sngewthuh ba ka jingmut ka dei kawei na ki atiar kiban saiñdur ïa ka jingim ka jong ngi kaba man ka sngi. Ka dei kawei kaba ïarap ban saiñdur ha ka jingïadei ka jong ngi lem bad U Blei. Lymda kata ka jingmut ka jong ngi kam long kaba koit kaba khiah, ngin ym lah ban pyrkhat ïa kaei ha ka jingim ka jong ngi. Bad lada kata ka jingmut ha ka jingim ka jong ngi kum ki khun Khristan kam long kaba koit, kam long kaba khiah, ngin ym lah ban shim rai kano kaba bha na ka bynta ka jingïadei ka jong ngi lem bad U Blei. Bad haba ngi phai sha ka jingim ka jong ngi kum ki khun Khristan, ngi ïaid lyngba shibun ki jingïaleh bad lyngba shibun ki jingeh ha ka jingim ka jong ngi, kiba pynlong ïa ka jingmut ka jong ngi ba kin dap tang da ki jingkhuslai. Ba hapdeng kita ki jingeh, ki jingtynjuh kiba ngi mad, ka pynkylla long ïa ngi, ïa kata ka jingmut ka jong ngi, ba ngin ban khia ha ki jingkhuslai kiba bun jait jong kane ka pyrthei. Bad dei hangne ka ngi sngewthuh, haba ka jingkhuslai ka ban ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, hangta kein ngi sngewthuh ba ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei ka nang hiar dor katba nang mih ki sngi. Namar haba la ban ka jingkhuslai kaba long kawei na ki jingpang kiba khraw ha ka jingmut ka jong ngi, ngi sngewthuh ba ka don ïa ka jingartatien. Ngi sngewthuh ba ngim long shuh kita kiba skhem bad kiba thikna ka bor halor lade. Bad ngi sngewthuh ruh ba ngin ym lah shuh ban shim rai kaei kaba ngi dei ban leh kum ki khun ki jong U Blei. Bad dei hangne ruh ïa kaba bunsien ngi kum ki khun ki jong U Blei, ha man la ki sngi bad ha man la ki por, ngi ju ïai duwai ha ki ïing ki sem, ha ka balang ngi ju ïai duwai ban pynïoh ïa ka ri kaba shongsuk, ba ngin pynïoh ïa kata ka imlang ka sahlang kaba lait na ki jingsniew ki jingma, bad ban pynïoh ïa ka balang kaba ïalong shitylli. Hynrei namar ba kita ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi kim long kiba koit kiba khiah, kita ki jingduwai ki jong ngi ki shu long kiba pulom lehnohei khlem da ïoh ïa ka jubab. Namar ba ngi duwai ïa ka jingsuk, ngi duwai ïa ka jingïalong shitylli, hynrei ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi pat ki dap da ki jingbishni, ki jinglorni, ki jingbym ïasuk bad ki para briew. Bad dei hangne ka ngi sngewthuh ba ka jingmut ka jong ngi kum ki khun Khristan kam long kaba koit kaba khiah. Bad haba kiba kum kine ki la wan ha ka jingim lane ha kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, ngi sngewthuh ba ka pynduh thiah pynduh dem ïa ngi, bad ka pynkha ruh ïa kane ka jingpang kaba khraw kaba long ka jingkhuslai. Dei namar kata kaba u Paul ruh u kren ha kane ka bynta, kaba u ong, namar bad to wat pynïasyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei, hynrei to pynkylla dur noh ïa lade kein da ka jingpynthymmai ïa ka jingmut jong phi, khnang ba phin ïoh tip kaba kumno ka long ka mon ka jong U Blei, kaba bha bad kaba pynsngewbha eh bad kaba pynjanai de. Kane ka khubor step lyngba kane ka sngi ka khot ïa nga bad ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei, ba haba ngi im hapdeng kita ki jingïaleh kiba bun jait, ngim dei ban ailad ïa kita ki jingkhuslai ba kin ïoh ban phrung ha ki jingpyrkhat ki jong ngi kum ki khun ki jong U Blei. Namar shisien ba ka jingkhuslai ka la ïoh lad ha ka jingmut ka jong ngi, hangta ka jingngeit ruh ka sdang ban ïap noh. Uwei na ki nongïalap kiba khraw ha ki spah snem kiba 18, u George Muller u ong ba ka jingsdang jong ka jingkhuslai ka dei kaba kut jong ka jingngeit. Kumta ka jingkhot ïa ngi ka long ba hapdeng kita ki jingpang ki jingkhuslai, ki jingmut ki jingpyrkhat, ka bynta kaba ngi dei ban leh ka long ba ngin aiti ïa ki jingkhuslai jong ngi baroh ha U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ba dei tang ma u uba lah ban pynïoh ha ngi ïa ka jingsuk ha ka jingmut bad ha ka jingim ka jong ngi. Ba dei tang ma u ruh uba la kular ban ai ïa kata ka jingsuk ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Bad U Jisu ruh u ong ha ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 27, u ong, ïa ka jingsuk nga ïehnoh ha phi, ïa ka jingsuk jong nga kein nga ai ha phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga ha phi. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, lymne wat sheptieng. U Blei un kyrkhu, U Blei un ïarap ïa ngi lyngba kane ka khubor ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa phai sha U Blei ha ki jingduwai. Ngi ainguh ïa me, A U Blei, ba U Kpa jong ngi bapneng. Me long U Blei uba khraw bad me long tang ma me U Blei halor ki blei baroh, uba pynïoh ha ngi ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka jingmut jingpyrkhat, uba pynïoh ha ngi ïa ka jingsuk ha ka mynsiem ka jong ngi. Ngi wan ha khmat jong me lyngba kane ka step jong kane ka sngi ban khot kyrpad ïa me keiñ ko Pa, ïa kaba men long ryngkat lem bad ka jingim ka jong ngi. Bad haba ngi ïa duwai ha khmat jong me, ba men pynïoh ha ngi ïa kata ka jingsuk, bad men pynïoh ha ngi ïa kata ka jingïalong shitylli. To hikai ruh keiñ ko Trai ïa kaba ngin ïaid ha kaba kum kata ka lynti, da kaba ngin pynkhlaiñ ïa ka jingmut ka jong ngi, bad ïa kaba ngin kiar na ki jingpang thala kiba wan ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Hynrei ngin ïa pyrkhat ïa ka burom Blei ka jong me, na ka bynta ba ngin ïoh ban pynkhraw ïa me ha kane ka sla jong ka pyrthei. Ïarap bad kyrshan bor ïa ngi ïa kaba ngin nang ïai lah ban leh ïa ka mon kaba khuid ka jong me, katba me dang ibit ba ngin sah ha kane ka sla jong ka pyrthei. Pdiang ko Pa ïa ka jingduwai, namar kine baroh ngi pan ha ka kyrteng U Jisu. Amen.